Hagajan miet Kyrwoh tarik ujeliu arjawsan uba Carlos Tran ubadai nak Shillong Riboy district ulajar Rngai kat bau danglit Shabar hak Shillong Umran balaong bu udang yawan rengkat bad ki Shyieng de kali nak jiwan Peit ialah ka kurem ke badang dep ka Khun hakanai das hospital Shillong hakati ka sengi bala poi Umran ulah phasange ikitai kali nomor kecing dong kamlet bar bu uklam wan phaishu setia ki Shyieng ju gilawad ya rengkat ki bor pulet mentala lai Bnai tadah du belalap satangi Shyieng chung hakandai trek Bnai luar ajapsan nak klau hajan ka 6 battalion ha Umran lalap nukong itik Shyieng brio daki nonglai Hadien ki bala pentep pat shikinong elam shinong ber ki bor pulet ke thanat sning nakaliang ki pulet ke lai ben shim tino itik Shyieng tu rangba ban penlong i jing toket ban nakaliang ki Shyieng basamru ki bala wan poy ke spotrek Bnai luar ajapsan ru ki la pentikna ba kidai jong ba Carlos Tron lengba ke chan phong chung Hadien bala pendap ik chinong kam ki pulet ki la IT no Shyieng jong tu rangba aski Shyieng basam bakin pendap ik cingle niam le rekom bakat do Right. Hadien, Peit bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut Peit ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya